Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka jingwan lin shop jong ka khalam jingpang COVID-19 kala penlong yiki bor sarkar ban te per king bha yiki paj ba baki day ban bot yiki kindon ki ban yada na ka jingya bit yakane ka jingpang kabala lin shop ting e ha ka per thai baro ka way bat kumjo ru ha ka ne ka jilla meghalaya mentala arsnem kanthi ha ka bay day bat kani Bun ki paj ba kila od bat kila khnyum hado kata-kata halor ka jingshim kabu jong ki nongnya kali kamai laki long ki local taxi lane ki bus JNNURM yaki ba ki paj ba ki jusin kerteng da ki bus saw ban shim tam ye ka dor bai shong kali kaseng samla maulai pelun kabalayo ujor ne ki paj ba halor ka jingshim kabu jong ki nongnya kali kamai ha ka khanyo tarik ubnai naiwing arajar arphuai kala ujor sha ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong isa wanda lalu bakan wa di kilat kilinti ban weng ye ka jing e ka ba ki paj ba nong shong kali kamai kila yakendo na kapor sha kapor jingwan ka jingwan ye kendo ka jong ni na kali kaseng samla maulai pelun ya i DC ya ke East Khasi Hills kade halor jong kini ka jong kador kamur jong ka bai kali ya ka ba ngiyok sibun ki complain na ki rupaj ba aku vedi ba ka song kali namar ba ki rupaj ba ki pensngau sangi ba ngiru ngimat ya kata ba ya kini ka jingsim kabu yang ka ya ka dor bai kali ba ngi suthu ya ka jing e jong kini ki driver local taxi ru tengi la ya kran bun ki ai ba DC ngal yo stress ba i ba ngayo pensai ba ya kata ka jing e ka ba ki pai ba ki kendo kata kalong ba hawi dei ba kedor jong ka bai kali namar kum kalong mentahi ki driver local taxi bepli ki yo ban kamai tang license tio ya hawi dei ba kanin na kaliang ka jongi ngi la stress DC ba lakum nuru katuga ka jing penyai ka jongki ya kini ki odd and even number namar kum kalong mentahi kani kadang apply hadu mentah ya kini ki local taxi te ha ngi suthu ik jing e jongki ba ki yo ban kamai tang license tio te ki yo kabu mensim ban ki yo kabu da ka ba kishim dor bai kali ka bahe ban ngai thui pi ngalap ka ik bangilap ban bangi yo smu negeri pai ba kalong ba la da thap saungut ru ki thap kishim ha ka dor ka ba a example na maulai na po mat pran sa po maulai putar pom sini a example ma kata kishim lai phu tangka ki ong ba ngi hap thap tang lai ngut la ne saungut henry kat kum ka bangi i kat kum ka bangi yo smu bat ki pri pai ba ki persko sangi kalong ba ki thap nrungut kishim ha ka dor lai phu kajuk ke destan tekani kadi ka komplain ka bangiyo dak ba banda kli yaki na wang balai fishim kumni ngimyo ataban kamai ngiyo kamai tang license tio dah bidi bakani ka benta odd and even number ngai thui fi ngila keren ya ngila ya keren ba DC ba lakum nukum nuru abangi sutu ik jeng e jeng ini ki driver local taxi nomor maki ki em dak ni ka kap ngila keren sai se ing ong ba lakum nukum nuru pin hab ban exam no ya kani dan nak kalian ke jeng i ong ba ya kani ka kam kelanang proses mentah bat mentah kasngihi nak kalian ke jeng i in remind biang sepo ke department basian ya kani ka odd and even number nomor hadian bagani ka covid case kelanang her nang her lagi sengi dasian kani ka odd and even number nak mentah ki local taxi kan salaj no kani kan sapen mit na tukshan nak kalian jong DC bat ka transport department dah habide ba kador ba jong ya habide bagani ka dor jong ka bai kali ka ba ki pai ba ki sakta ngilakaran bahaya keniru ba lada kadon kajing pelait kumni ki driver local taxi ini ki local taxi kin yok ban kamai lai lui kin yok ban kamai be inrus ngi takamon kiru kini ban suthu kenya kajing e jogi pai ba pa a example kumpong ngai fi menen nama na pomot plan na malai petrol lada ki penhiar na kador lai fu tengka hoi na kadang kajing kiu dor jong petrol ma ka kiu kendiat kuntu lada ki penhiar na tang arpo ru ngai pai ba num so khonyo e kata nama ki pai ba ki ong hi lada ka hir na tak kendiat ru ngi suthu e kajing e jogi driver local taxi ru ya kata ki pai ba kun soi e tengi kerpat ru ya ki driver local taxi bakin suthu lang ya kani kajing e hadian ba na kaliang jong DC in sapen mi ya kan option ban pelait no ya kani ka odd and even number ya kani kadi kajing e ka ba ki pai ba ki pensngau sangi namar kum ki nangkit kam gokit ba ya ka kya ka jong pai ba ngin hab ban pensngau sagi saki bor ba halor ya kani kajing e te kini ki digi ki bangi nge kendo ta habi dei ba kini ki bos saur ya kini ki bos saur ngi thui ping la ya complete ba ya ka jinglong klap akor ka jongki yang kat habamon ki penhap pesenjar kat habamon bat kedor jong kan ka kedor bai song bosu ngai thui fi kini ki sim kebulang ki sim kumba sim ki driver local taxi
tekani kadi ke bangim la bani hab dan kalian i DC ilong ba insa thoa ya kani sya i director jang kemuda bat sian kini ru insa ya kendu ban baik ya kani ke jeng e kenam bagi nom yo ban sim kebu kini kai tekani kadi ke jeng e ke bagi pet ba ke kendu ban kalian jengi ngiwan ban stress ya kani ke benta namar ba ngi hab ban pekhat nang benta na ke benta pet ba namar ba kum kolong benta pisu thu ke e ba kam kejam kam da biang ka kamai gaji kam da biang ye giru pai ba kham tam e giba ba bala kelang kelang giban hap an song kali tang nak daw jong dor jong ko bai kali ngai thu pi don giban tali ba ko pli kim la su poi sa ka trai kim la su pli trai sa ka benta ba kham sa jangan mar ka tu ka rem plak ka dor ko bai kali sakawai paru ngai thu pi don ko wi kijing jang ngai thu pi na ka don ko wi kijing jang the ko mu yong ngai kendu ye ki kat tu kat ni gilom kemi gibon belas ni siyo ki ong ba kalau saya menjengek bahaya ini, nolol mengimyok membelah pok sang pok thang ngilit menwat belah sapok yo sapok han. Hari kejengek ini kalau mentah bagi baka kiudor pula kebaik kali ngimlak su. Tidak ingin nomor bagi ni kita par lokal taksi ke map tadi kedor kebaik kali. Tidak halor kata kenong rem kan. Banyak balans lang, banyak biang lang sekiri pak, banyak biang lang sekini ki perlok ke BM dah kebaik kali. Terang iwan banyak kendu EDC. Tegini gidigi kimat ki bangiwan banyak kan markmat berdisi berngi kwa bi sim khai kan ni berngi sultanat pada kali yang jong i ba yong ba shen ginsa don kejing ya kendo ben bai ya kan kejing e tenang ban la ban solve ya kan ke problem bat kumju ru ba ki pai ba ro ken num syak ta e tang nak dor jong bai kali kan ni kan kejing ya kendo nak kali yang jong i nak kali yang 150 nak benta kan kejing e jong pai ba nama hadir mengiyo ya ni ke komplain dah bai di kan ni ke benta kan kejing syak tak ba mo fir ngilap sengoi kata dan kalian EDC ila ai ka jengkular ila ai ka komitmen ba kin sesim khiam hai kan kaman la ka dei bangin ya trelang la ka dei bakin kin direct ya ka RTA la ya ka traffic police bakin le ya ka badengkam dan kata ka dei ka jengkular ka jeng EDC bakin sim khiai kan kaman